Hadin ka jinyane hakador bar mang tingka apdeng u deputy chief minister Sniawbhalang dharbat Wailadmiki shila halor ka jingpyrem u president ka voice of the people party uba Ardent milar bas yamoy nakam ta ka job reservation policy hakabul penmi tang ya kakasi kumta nakaleng Sniawbhalang dharbat Wailadmiki shila kila terteng yau tayu president ka voice of the people party uba Ardent milar bas yamoy dakbaki ong pa uday ban bulang ya ka jantia kata uday ban ong kasi jantia kumta halor kane ka khubor lami shibun ki jingento lengba ki comments hakba ki la comments kumne me pule kot dakaktin ayuli baro shikata me wo daw ya iba Ardent balai haying dorbar hapendon kamlut bat boy bat war bat maram une usdang saban penpaj jaj bendriu wat aili re ya kum une u arsap ngisngau thu mangi ki pajba ngaru ngadai jantie mo wat ya krenbek mame Sniawbhalang bat Wailat tatip ba ukhenrem upnar uboy umaram ulengam uar udai upai kasi bayar kane kadai ka bujpo jongkine ban nom kershan ya ka reservation ko Sniawbhali wabich sangmi hadu katni ile ki wajajer narteng kijit MLA ki kam yame ubej wompu hoi tang uman mi tang kam u MLA le kumno thung sindon ki kat u minister kai ka jingmut man minister mi tangki kerdan pule le poi emremi dang he kerdan dai ki pajba kumno sarom mi mo uklambe kaktin penar lada penkre kami le wom yai ki bru ha spelling nei bha e bha ko ap iklam mi dakam kitu kena charai masi e tang wam emmi hakapor show mi kan mau arjar arpopra dakut kani sorkar mi haite uyomi kumno shenshar ki bru wanang wastat ya to mo karukom shenshar kam kani ka sorkar be yongme kentin khasi kamut ayuru umsngau thu shute angno king ka shongdor ka kerdan jongu kum u deputy chief minister class 8 pass shano antip u bapli balai kim kershan ya job reservation policy badai 0.9% ka jingkwa penjot ya ka jaj bendriu dai kini ki arngut ki MLA pass classic ki minister kelas 10 plus khatar sudah kiba shukwa yo burom sudah hato uta ujantie umdai mo khasi la shukwa wodong utai Sniawbhalang la kren ba Ardent yaki khasi kren no saba Sniawbha yaki jantia king balai shuwo daubek ya ba Ardent kine ki minister kim Sniaw yalade baki dai ki khasi pnar ki nongpenphe jajbendriu dai ki jongi hi nganang kemi lenti na ki minister khasi bakin kershan lang yaka jingkren iba Ardent banyo nong upai khasi penban ki wo ne penban class 8 pass MLA janjar bah haba akstat taki ba big little knowledge is dangerous kumta parlok hato piseu kumdo halor kine ki comments